Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ke Joai constituency upa Wailat Miki Shila ulapan pau ke jingkemen ban yo penlong ye ke 6th Meghalaya Games ka ban long ho snem ban 1 katau snem arjar arpusan West Gentia Hills District. Ulapan pau ke jing sngohun men sem halor ke jing yelek kai bahagi kena yelek kai ha 5th Meghalaya Games arjar arpusau ka balong hatura bat khamtam ki kena ke West Gentia Hills ki balala banya khunye ka nam la do ha ke jing yelek kai athletics. Ula ong baka jing penlong ye ke Meghalaya Games kan nang ai men sem shishu ye ki kena baki nang yai treshitom ha ki kam yelek kai jongki pada kajuk kopor kan long ru ka jing erap ban penbahas shishu ye ki jaka yelek kai ha keleng ki district jong ke jela. Pongi ngasio ban ai play ya chief minister badon from jungi ban kunjo ya sport minister ya ka sport department ibro ko we akala ailat yangi kum ko West Giant Hill district ban pediang ya kene ke Meghalaya Games house ne mo ban tengah sngeu kene ke long ko we na ka jingker khu ya ki athletes ki jongi ban ha jo ko por ngasi me ne ko ban ai play ro ya bro ki athletes ki play shimbenta khamtam ya ki athletes jong ko West Giant Hills district ki bala one chakmat khamtam gila yo overall champion ka athletic te kane nga thrai ka ne ka jingwan jong ka Meghalaya Games chate ka nang ai men sem sho ya ki athletes jongi ki bana ko West Giant Hills district habaro ki aspect ban ha jo ko por da ka jingwan jong kane ka Meghalaya Games ngin yo ban pan pha sho ya ki sport infrastructure le ni ki don jingdon kap namar kum pej menta pon ki district mo ki ba nimla ban shim benta habaro ki events ki badon hangni te thrai da ka jingwan jong kane ka Meghalaya Games shabaro ki region le ni ki benta jong ka state baro ko wei ngin la ban pan pha ngila ban pan yo ya kita ki jingdon kam ki ba pher ha ki events ki ba bon habo ka Meghalaya Games te nakaliang jongai nga sa shisit nga dap da ka sim masno men man priang ya kane Meghalaya Games bat kum mo menne ngai ku play in do chief minister sport minister ba sport department bro definitely man nomor ka mut ka space for improvement kan don by bro langim la ban ong la dapat apo shilong ro kidon ki pun ki bentang haban penbiang tengi hakpo ko West Giant Hills ro hoi as of now ngapriang ya kata ban kan don shibun ki jingdon kam ki bangi haban penbiang bat nga don ka jingkermen ka bakraw ka jingilam jong chief minister jongi sport minister jongi bada ka jingi trailang min la ban penbiang nomor as of now ro hoi mulumala dang haga arfly teringin play ya kan ni ka football stadium ko wajer ka bolong of international standard nga try piro ni don lang te da ka jing play jong ka turo kan long ka jing ka thu bat haga jo ka por bat kiwe ro indang ya kren bat ka sport department ba ngin start no as soon as la dep kane bagila kin announce shibet tingin start no from day one ban penbiang ya kita jing don kam na ka benta ban pediang ba nang kane ka Meghalaya Games ka bat one house nem ban kan long ka ba job bat ka banang he shu